Hagan ke video ngiwan ra sapi ban pensnyo tho sapang ki lai tali ki kontre kam jong ki parti. Ka parti ka bakong samtam hapo ka jalla mi khalya jonge. Ka Indian National Congress Party ka parti ka balarintam hapo ka jalla bat hapo India. Ka NPP bat ka bakhado ka dai ka VPP ka Voice of the People Party. Te haswa bangin pensai yakar kontre kam jong ka we pa ka parti. Ikar pada pisnyo bah ai ka cingkerchan ya unong kundong channel. Kabanang kong ka parti kongres kadai ka na ki parti ki balarintam hapo India. Bakaladon bentaro ha ka jingya linti sain perthai hapo jong ka jala Meghalaya jongi nadu gisna mabensua. Ka parti kala senchar bon sen ha ka jala bat lapmiru yasibun kinong yalam ki bapau hapo India bat hapo ka jala jongi. Henry Dangsen kadang yai kipor kisnem kajing yo bor jong ka kongres ha ka Meghalaya kala nang hir bar kajing ya khun election jong ka kala nang jor bat ya ki we ki pat ki parti ka baar kadai ka NPP kadai ka parti ka balaseng da ulet porno e sangma bat hado menta lapteng ya ka da ukon rat ke sangma udai ro ukhun jong upe e sangma haka jogo por udai UCM jong ka jala Meghalaya. Pa NPP kala nang kiu ha ka jala Meghalaya bat ha ki jala ka thai sa tela mengi. Benta ka NPP ka yalam ya ka sorka jala Meghalaya bat bonsen ka ong ka bu ka thong ka tristom na benta ka roy ka par bat ka surok ka bule buthi ka jingyarap ya ka be ba khamtam om tang hasor wat sanong kandong. Kabakhado kadai ka VPP Voice of the People Party. Ka VPP pat kadai ka parti ka badang thamai. Henry ka parti ka bala kring ya sibun ki ba khamtam e hapo krilum khasi jentia jonge. Ka VPP ka kren bonsen saphang ka jing sensar ka bakhoj bat kumno ban ai ka jingyada ya ka hok jong ki trai muluk jonge. Bat khamtam kapan khlain ya kar kom senchar ki ba bakindon benta ha kano kar kom senchar ha ki election badang sen ka VPP kalapan i ya ka jingkiu state jongka wat laka dang thamai Henry kayo ka jingkerchan na ki babon kinong sosno kom tang hasor wat sakitai no kandong ki ai ki jingya pher hapten ki kongres NPP bat ka VPP tong yes ngap khamtam menta upnai lajan poi ka MP by election hapo ka jala jongi. Bat ki e gijing trei gijing e jong kene ki parti. Tongi ya pisar lang klem da theu siliang ya kanu ka parti. Ha ka san berthei man la ka parti ka don la ka jong ka jing yo i jingai. Bat ki don ro ka jing agnot bat ka don ka jing ya pher jong kar kom tre kam jong ki ne ka policy. Don ki ba kersan ya ka kongres don ki ba kersan ya ka NPP bat don ro ki bru ki ba kersan ya ka VPP kino ki parti ki ba ai ya ka jingkular bat ki ba le ya ki kamram jong ki ba om tang hasor wat sanong kandong kane ka video kam dei ban pen pau ya ka jing thau perla kano ka parti Henry ka jing themu ka long tang ban ai ka jing tip bat ka jing pensnyo tho saphang ka jing ya linti na ka benta kine ki lai tali ki parti hapo ka jala ba i jonge khuble sibon khuble si jarngo uble unkar khoye phe